Kickboxing Association haka jing yalam uba Samuel Hasha kum president baru chief coach kalanang kiu shaprang kan badang mi gisngi lengba ke jing Iashim bynta ki khun samla bar ki hep ki baret ha ki program ki baka AMKA ka jupen long kum ka coaching camp na kalyang uba Samuel Hasha ulai thu shpang lenti ya ki baka sengklaya ban po shadu ka thong jong ka state level bat ka national level ula pentip ru shapang ka jing yo khur medal ki khna ka jella ha ki lempong ka national level jong ka kickboxing lengba ka jing petin leti ka jong u lengba ka AMKA kumju na kalyang jong u ula pentip ba ki julet keleng ki school ki badon ha ki district ba pher ban ai ka coaching camp shapang ka kickboxing bat ban petin leti pat ki samla ki badon sap hagi kami lekai bat hakani kantiru na kalyang ka AMKA kalayo ban ai ka coaching camp ya palat spah ngut ki khna school jong ka mystical rose center haka program ka balplong hagni ki asni kata haka khatsau bat ka khatsan trigu jemang na kalyang kino hika jong ka teka school kila panpau ka jingsungu komen banyo kum kane kalat na ka banta ki khna school bat kila ong ba lese kane ka de ka lat kalti ka ban pli ki khun samla ki badon sap haka jing lekai kickboxing ngadayo Mbak Samuel Hasha, founder president joka All AMKA Kickboxing Association, haka juga poru ngadayo chief coach. Te kajing lek kajongi haman lagi school kalong kumne, ba bapli kikna school kim juyo kalat. But na nakaleng kajongi kim tip ru sya ki ban lek ban sya hikai kum kini ki kenjajing hikai. Te nakaleng kajongi kum ka association ka All AMKA Kickboxing Association. Ngilaj ban ajing hikai keleng haman lagi school ya ka kickboxing na ka bynta ki student namarba kajing lek ka jongi shaki kamot kalong ka plilat na ka bynta ki khna school bat haka ju ka poru bakin yo ban lekai namarla dangi ngim lek shaki te maki kumno kinwan changi kim tip banwan bat ka wairu kinam don por hero banwan namarba ka jingai palat ka jaka ban ya lekai bat ka training center ru ka jingai today naktakadaw we reach to the students, we reach to the school in every school. Ngelik haman lagi school kumto ngi kendo yaki principal ikinong panya yung ki school nang tangi pensya yaki jing.com hakabaya day bat kaneka sports namarba ngila sung.com ha yak neka jinglek kai kamut ba namar I concentrate bay tangi ke jing pule te kamut ki khna ki bithi ki jaito ka kompulero ki khia ke jing perkhat jo ki ro ka khia telada da ka ba ngi lek kumne ngi ai ki lenkong ngi hikai ki ka exercise ndala dab hikai ki exercise baro dan ngi hikai ki ka basic ndala dab hikai ka basic ngi hikai ki combination bat kumta ter ngi hikai hakwai de bat kan ki kickboxing thì thu ka to ganesh phangkani ka AMKA la ni ka association jong phi kane ka AMKA ka jongi ka All AMKA Kickboxing Association kade ka association ka bal arim bha ka ba ni don lang bat kane ka IAKO Indian Association of Kickboxing Organization te ngilas dang ya kane ka kickboxing hakjing shal aslam bha henrei ni form pat ya kane ka All AMKA Kickboxing Association pat hau ar hajar khatsan te ngila lek lekai keleng ya kane ka jing lekai ka jongi ngi pelong nengkong shwa hapo ka state ngi pen training ki khna hapo training center ki jongi nangta ngi I extra class shu yaki extra advanced course shu yaki nangta ngi select yaki khna nangta ngi sayalam yaki shapo national level te ngi la keleng kum sha Punjab ngi lawan ha arjar khat nyaw arjar khat phra ngi lawan shapo Goa nangta arja apu ar ngi lawan shapo Manipur nangta hau arjar arpu ar hi ngilawan sport Delhi ru but dangmen uni usnam baladap ubnai November ngilawan shathi chapo Kerala ru hapo Kuchikude te nang thi ban hakne ngi wan ra arpu waitli ki medals but ki khna jungi dang ha uni u bnai baladap hi dang menta ubnai hi nakaleng joka director of sports ki la ayak tu ka kila penkuburom ki khna da ka ayak ne ka chief ministers scholarship fund tenga ai khublei karpangru na yaka neka director of sports ka ba Iashim kya na ka banta ki khna jungi da ka ba ki yo kum kini ki lat da ka ba ka government ka ai ki khna kum kini kamut ki yo mensim shu ki khna kinang wan sha khmat shu ban le kai but kanam long leno ai namar hakpor jungi menshwa ni le kai ru ngim yo ai ngi wan ra medals na yo medals yo certificate shubu hapo drol medals ngi shupen wa ho prek henry mentapat ki khna at least kila yo menhakane
उसने maladap ru ngiyo khasanut ki khna ki jongi kiyo ya kaneka cash award bat menta usne ngirang shiyo ya kaneka scholarship te kata gadi ka big achievements ka jongi jo ka AMKA jo ka All Meghalaya Kickboxing Association Jadi kalian ke AMKA hatu ke don ke camp lani ke kerja championship kabari jadi hepo state district state lani hoy notice level. Ngidon ka kaneka state level championship te menta usnem ngi dang mut ban pelong ha ubnai August arpu arbat arpu lai tarik ha ubnai August te ya ka venue ngin pat fix te ngin sa fixi namar ba menta ngi la don artat shibun ki khna menshwa ngi dang khamduna namar ba dei bangi duna ngi bun hi ki khna tang ba na ki district ngi khamduna khambun e tang na po East Khasils bat na po Ribhoi district Hendrai menta usnem ngila don na po Jainte Hills na East Jainte Hills West Jainte Hills ngila don nang ta na po Ribhoi ngila don nang ta na po Southwest ngila don West Khasils ngila don na East Khasils ngila don nang ta ngila don wat nang tay na po South Garo Hills ru na po Bakmara ru ngila don balai kila don kamut da ka ba ngilej daladehi haman laki school dang hakini kibnai bala dep ngiwan sa po Bakmara ngila wan hikai hang tay hapo Saint John hapo Siju but hangne hapo Don Bosco Higher Secondary School hapo Bakmara but hapo Rungara ru ngila wan hikai nang ta hanok stoin ru hapo Saint Francis College nang ta hangti hapo balat ru ngila wan hapo Nong Hlam ru ngila wan nang ta ngila wan chati hapo Pramer hapo Jaintia ru nang ta hangti hapo Maubri bat hangte hapo Mauklang ka Sengkhasi Secondary School Mauklang nang ta hangte hapo Saint Teresa Higher Secondary School Maumi bat Maulaingut bat menta hangne hapo kaneka Mystical Rose te ngila yo na bun teliki district kamot ki knaro ngimduna shu ya ka nrus pa nyos pa ngut ki khna ki ba la don bat ni haka ne ka por ka menta Koi to ning kong ning shap ni sungu ya ublay mau baladan dengkat ini kini ki after bikisi kabagi lala ban pendap ikini program de ngakar men bagati ke jinyalam nanti jo ublay mau kabag penyalam pisha kan di ka school ke jami namar bahas school jingi ngimju dan kum kini ki jat activities kim ju dan bawan mo kim ju wan kum kini ki jat tikalong a great opportunity can for us students mo and for us teachers also we get to do some exercises so it's a very great opportunity and I can see it's a rare opportunity mo te ngisngotem so comment do kata ba ni yo kan kalat bengin experience kam tam am ta khna bikilong this is something new for them te kan ka jingwan jong pi shene ka kalong ru kom ka bengi discover ya ka challenge ki khna mar basam niki ki khna ka ni ngut ngidan te na pring jing ki kindan be ki badan talent kan ka bynta te ka activity kickboxing ka bala penya dak all mi kalia Kickboxing Association kalau wan school jungi but kani kalau long kalat kalenti nak benta ki khna jungi bikin discover ya ka talent jongki te kini ki arts ni kila long shisha ki sni ki ba long useful bha do ta nak benta khna jungi kalau ai la do khna jungi bikin tip yala dia ma kin discover yala dia ba ki dan kani ka talent tinga kermen ba limba kani kan penslur ki khna mo ki ba dan ya kasa bikin mi shakmat bikin Shimenta kini ka kickboxing. Te kani ka dei ka wei nam taki ka activities jong ka school ne ka dei ka dang thamai ne ka ek plan jong pi na ka liang ka school na ka taki khna. Kum kini ki activity ha school nim judan ma ni judan bet daily activities bet ma ha school tina tangi le exercise means that so no extracurricular activities so this is the first time ma bagawan ha ni ka school jungi te ka plan na benta ki khna ko long ba ki don ki khna ki belong interested te da ka jing yarap jong de ka jing dan jong ni ka association nga karmen ba kin sawan ban ai jing hi kai khna jungi ha ka ni ka school jungi nang bikin na ban ki shaprang